Shubor na kashlem jong unongsan hima. Ki sipai sun jong ka Israel ha ka sngi ding kila plat ye ka video halor ka jinglet ther jong ki ya hanyos pa san podri ki shlem jong ka Hamas ha ka mit jong ka sngi pale ha Gaza Strip kat kum ka khubor ka bala plat ha ka Rensan X kita ki sipai ki liat ho bala ther de ki bom ye ki jakari jong ki khot ka Hamas ki badan shapok khndo ki jaka pet ngor ki yeng sa jong ki nong yalam jong ni ka kinhon ki nong pentrim ki jakabu tiar siat shlem basam jingtip bat ki nongelam jong gani ka kinhon ya gani ki video bala penmi la shim na ka Rensan X jong ka Israeli Air Force mentakasni kathma ha peleng ke Israel bat ka Hamas kan kot shita yo thik la shai ka sngi gani kathma kala sedang hadin baki lekno Hamas kilawan ban thombor ki nong Israel ha ka sngi sajai nadu basdang gani kathma kila don palat khat lai spa angut kinong Israel ki bala yap lai hajar ar spa angut tam ki ba mensaw kat ba ki don de ki spa angut pat ki bala syara bor ha ki lekno Hamas ha Gaza Strip ka jingyap breu na ka jing ther ka Israel kala kot sha ka khat nyo spa khandai pu khandai ngun kat ba palat hanyo hajar ngun ki bala mensaw